Ngai ku belai pi wei ki parlok ki baju kershan nga ka jingduai bat ki bangi ju yo ban ya shakri lang bat ya ki babun banga ju yo ban shakri lamba ka jingduai kumba kalong manakapor shakapor bat nganget bat ngaduai bau belai bau nang kurku unang ai pi kamet ka bakot ka bakya ka baklan ba pinang im apo kajing yada kajing sumar ka bakerpang kajong belai abang apuli ka ketin kajong utrai naka gospel Lukas kalonong ka bakatlai ka dekot ka bakendai ngan puli kumba kalong ka ongum ni lada un saiso te bha henry lem kumta mensa khetno ya u kane ka kren shapang uding dumber ubam saiso habang asyong aduai ublay uai kane ko kubor kane ko kubor jong ka jing maham kala bande ko kubor ka ba kersiu thia yangi kala bande ko kubor ka ba ai min sim yangi kala bande ko kubor ka ba kabala bande ko kubor ka ba penlong yangi bangin sngotu bangi don kam ban jan ban i ban wa chichu ka khamat ka jong trai balai ngong kala bande namar ba ngidon la ka jong ka jingim ngidon la ka jong ka jingmut ngidon halaki jong ki jingye kundu ka jingye syam te ni ye pher i wei te ka ka bang ka don kam tam manta ka long ka kum ka ktien ka jong ublei ukren lamba ka ktien ka jong u ningkong do ka dei bo ublei umla ban chupet bangi ngilong ki ba blem ka ktien jong blei ka ong ke shidruem peja ruem ublei wangan sapreno kamu habangim long ki ba saiso ublei ula ban khetno kadon ka jingma hangta ublei ula ban khetno bu naptang jungi ngisngo shingai na mar ngidon barki nongyalam kum ki pastor ki teman basan ki romba balang ki sang samla ki sang gentai ngidon barki brother ngidon barki father ngidon barki babun ki benta ki jingle nyam le rukam ngisngo shingai no hangta handai ka jingkeli kami ka ba ublei uthau yangi shimet ublei ukren yangi shimet yakane ka kubor ngidon kam ban wat ngidon kam ban pech bahaya ladi atau ngilong ne em ki ba saiso atau ngilong ne em kita ki brio ki badan ki bangilong ka jingkurku ya no akibenta ki babun dan napdan jupi bede ki shakri ki jong trai hare ka jingim ka balong blem ublei wang ngala ban preno kadai ka jing maham ngidon kam ban wat ka tin jong blei kong to wat batu tunjuk ela kalinti bat phin phai pat show trai ka bible kong kata ngidon kam ban yet ban tunjuk ela ka jong kalinti ngidon kam ban phai show trai kata kadai ka benta ka ba ublei hukum yang ngidai ban le kumdai ba kurpat yang hukum ngidai ban wan ela ka jong kalinti ngin phai pat show trai te ngidon kam ban wa kidan na pedang jempi pidan na pedang ka jing shakri pidan ki ministry pidan ka balang pidan ki shibun ki benta ka jing yakit ne ki kam balang ki kam nyam ki babun ublei wong ka te pile ka bhatam are ka basngosi kalong ba phi hunno hangta phim kwa ya ke ka ba khamba phim kwa ke ka ba kham halor phi hunno hangta ngai yanga phile ka ba bhatam hanrei phim don por pat ya uta uba ple ya kita kilat ki ba phinle tentang ngila bun kam palat ke ka jong ublei nyim don por pat yo ublei bat habangi kwa ke jingkur khu ki babun ublei ya ublei pat nyim don por banwa yo ublei ngi kwa shibun ki jingkur khu hanre yo ublei pat nyim don ni kapor ka babhatam bangin ai yo ublei takada ublei u ai kan ka ktin ba ngidon kam ban long ki ba saiso hakila haka jingim jongi ka ba shimet ngidon kam ki bangin sngotu kam dei sho kapor bangin sngo shngan ha bangidon kadai kapor yangi bangin shngan bangin sngotu ba ka jinglong shngan ba ka jinglong secure kadai baik haka kti ki jong utrai kadai baik aki kho sil ki jongi bangi wan sho utrai ba ngidon kam bangin ngilong ki ba saiso ngilong ki ba
yang ngilong ki bang ngilong ki jingkerku ya ki babun ngila balong ka jingkerku ha ka jing ai sika kam jong utrai la ngin ai ki no ki brio ki jong blai ki ba shakri yu blai ngila balong ka jingkerku bangin le bhai kana ka long yin ka long sam ka badan apa ki jing e ki jinjar ngila balong ka jingkerku ki babun ki benta bangin ya rap ya no ngin ya rap ki no ki no ki brio ya kamda ya tang ka pisa tang ka kamda ya tang ka bam gadi hari ka la bande ki babun ki benta ka ba POE bar ka kti jeng pi ka la ban le kata ngan ong pi le kata kham tam ka bi de bat ka bat ublei pidon kam ban long ki ba seiso pidon kam ban long ki ba seiso kamdan shu ka puar ba kamdai shu ka puar ngan ong bangin kensting bangin sngo shngan bangin sngo hun ban halaka jong ka jing sngo jongi takara ka proverb lai ka dekat basan bandri kong nyimdei ban shanya halaka jong ka jing shampang ka jongi hakilenti barok ngidon kamban pla ya utrai kamut bangidon kamban wan ya utrai ngidon kamban sngo thu bangidon kam ya jisu nganget kan ne kala shai kan ne ka sngi ngan duai kerpang ki bale ka business bat na ka benta ki ba don kam ka jam try sa chisin ngon ban ai ngo yeme ko try ngaduai we pi we ki bale ka business ko pa ki bale ko try ka khayi ka pateng ko try nga kurkhu ki ha kerteng jame ko jisu try ka jingkhang ka balakhang la pleno na ka benta jungki bar ke ka balong mau jing thot ka balong ka jingwet na ka benta ka roi ka par haka khayi ka pateng jungki ka business jungki la bani ka dukan ka ba hetam la bani dukan ni barit du ru ko pa hanre ka jing saiso nga penbena ha kerteng jisu bar ki badon kam ka jam nga kurku ha kerteng jisu pilong ki baroi ha ka kam ka jam pilong ki baroi ha ki benta ki babun pilong ki baroi bar ka ka jing khmi lenti ka jampi ka jing ang not ka jampi pin ma di ka jing kurku bar ka kam ka ba phila ab la slamba akum kani ka puar ka bangi ong ba umdan lat yangi ublei wang yaki lajong nganum eno kandan be ka kelenti kandan be ka jingkhang ka ba pli na ka benta jampi bar ki ba khuslai ka ba de ka career ka jampi ublei unum eno ka be de ka pule ka puthi jampi ka be de ka kam ka jam jampi sachi sien ha kerteng jisu nga penbena ka jingkot ka jingkia ka jingklan wan nga penbena ka jingsuk ka jinglong ka wai ka ing ka samboro ha kerteng jisu ngi dwai pan amen ublen kurku ipi khot yu trai jisu ka do no ka jim jumpi on trai ma benga ki pop jonga nga pediang me nong pen im jonga utrai jonga dwai ka jing dwai pin ma de ka jing suk ha ka do no ka men sim jumpi ublen kurku ipi